Ka Divine Mercy Parish Mawryngkneng ka la ïoh ban leh burom ïa u Lyngdoh Synrop u Father Luke Danti, MSFS, mynha ka 22 tarik bnai Rymphang, ïa kaba la pynlong ïa ka nguh ka dem Blei ba la pynbynta hi da utei u Lyngdoh. Ha ryngkat ka jingsynran lang u Lyngdoh Nongsharai u Father Anthony Katathara bad kiwei pat ki Lyngdoh Sohblei. Utei u Lyngdoh u la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ki paid ka Parish Mawryngkneng ba ki la long kiba kloi ban ai ka jingïatreilang bad ki nongsharai mynsiem bad ban ai ka jingim mynsiem. U Father Luke kum kongsan u la ai khublei arti arjat ïa ki nongïarap kiba la kloi ban kyrshan haba donkam ki jingïarap. Bad u la pynsngew ba ka dei ka sien kaba khadduh ïa u ban tyrwa Mass ha Mawryngkneng, namar ba u hap ban leit ban trei noh sha kawei pat ka parish kaba don ha Arunachal Pradesh. Shuh shuh u la pynsngew wat lada um lah ban don lang, hynrei un kynmaw ha ka jingtyrwa Mass kaba man la ka sngi. Ko hynmen ko para baieit ha u Khrist Jisu. Mynta ka sngi ka dei ka sngi U Trai ba nyngkong ha ka por Lent. Te nga kwah ban kylli ïa phi kawei ka jingkylli. Ka mut aïu Lent katkum ka jingsngewthuh jong phi? Lent ka mut ngin pynkhuid ïa lade na baroh ki jingtngit jong ngi bad ban pynkhreh pura ïa lade ban pdiang ïa u Jisu ba la mihpat da ka dohnud kaba khuid. Namar lada ka dohnud jong ngi ka dap da ki pop, kata ngim lah ban pdiang ïa U Blei ha la ki dohnud jong ngi. Namar kata ngi dei ban ïehnoh ïa baroh ki lynti kiba ïalam sha ka pop. Shisien ha kawei ka por ka Mother Teresa bakhuid la mih shabar ka convent ban duwai. Bad ha convent jong ka pat ki sister ki la bun kam ban pynkhuid ïa ka paikhana jong kiba pang cancer, TB bad ba pang ñiang lyngkut. Ka paikhana ka la block namar la bun palat ka sboh. Ha kaba ki sister ki la pyrshang ban theh da ka um ba bun bun balti, hynrei kim lah. Ha kaba khadduh la wan ka Mother Teresa bad lyngngoh ban ïohi ba ki sister ki shitom ban pynlait block ïa ka paikhana. Kumta ka la kylli ïa ki sister balei la jia aïu. Bad ki sister ki la jubab ba kim lah ban pynlait block ïa ka nala paikhana kaba la sahkut da ki jaboh paikhana. Te ka Mother Teresa ka shu phah phusam rkhie bad ka la hiar sha ka nala paikhana bad da ka kti la jong ka la kyndit ïa ka jingtap jong ka nala bad ka la pynkhuid ïa ka da ka sboh da ka kti. Bad baroh ki sister ki la set ïa ka khmut namar ba sma ïuhtung palat. Ynda la dep ka Mother Teresa ka la sait ïa ka kti da ka sabon bad ka um. Nangta ka la leit shajan ki sister. Kawei ka sister ka la ong, Mother, kumno phi lah ban shah ïa ka jingsma ïuhtung ka paikhana bad kata da ka kti ïa ki sboh paikhana jong ki nongpang ruh? Ka Mother Teresa ka la jubab, Sister ba ïeit, ym don kano kano ka jingtrei kaba jakhlia. Phi ïohi em ïa ka kti jong nga? Hadien ba la sait ïa ka, ka la khuid, ym don jingsma shuh ha ka. Hynrei kynmaw, kaba jakhlia tam ha ka pyrthei ka dei ka pop jong ngi. Hato phi la neh em ban pynkhuid ïa ki pop na ki dohnud jong phi? Haduh katno sien ngi sum ïa lade da ka sabon bad ka um, pynban ngim lah ban pynkhuid noh ïa ki pop jong ngi. Kynmaw paralok ba ïeit, kane ka pop ka khanglad ïa ngi ban poi sha U Blei. Ba lada ngi la weng noh ïa ki pop na ki dohnud jong ngi, ngin sa ïoh pdiang ïa ki jingkyrkhu na U Blei.